ki khubor ka Batisi TV lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom Sopo near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Kadai gerta bangin absen doria la kalawai jing pen soi bun jakin wan to da perkat ya kabadai kapor jing kisam la di tangki jing tenju sin ba pi bakla la jot an jai pikit ben pai den om la shu kum ki puk ni sau dong ya pi ki swat ben yo ken ki trang jing lo ki thei bun tang ki jing ya le ba jing pen soi na kamun ka tiang ya jing so pha ba tang shikil mat pi yo pi pedang ka ne ka sur ka dei na benta ki ba ha ying asam